Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyam bat penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Ka East West Group of Institution Bangalore. Ka khot admission nagamta ka nursing but paramedical course. Ka bala ithu da ka Indian Nursing Council. Ka buy admission ka badunatam. But 6% ka jingyokam. Pila ru ban apply da ka education loan. Ha kalai tarik ujimang arajar apsan. Kaseng kebelatip kum kah nyutra Border Dispute Redressal Forum. Kala penbena bakan pelong deka rally nalat kyang nong ba Government College. Ling ba ke main road Jowai. Shadu District Library Mentong Jowai. Bad ha kapor khat architeng kan pelong ya ke jelang pajba hapo kanika hall. Kadaw balakot ya kani rally kalong bandawa naka Assam bakadai ban penpai no ya ka block 1 block 2 syaka Meghalaya kumbala pruidak lingba ka jinga penbet put jong usnam khat kandai spa san penyo khat kandai spa san pupra ka forum ka pentip ru ya kiseng balang boro bakila banwanra ya kilama jongki ki bana ki poster tangba ki jingken tho ki dei banlong katkum ka phang balabo. Ka forum ka kenturu ya ki lok ki jor ki bawan sya kanika rally bat jingalang bakin burom ya ka syongsok syongsan bat kimdai banle ne kren kinu ki kam klemakor lemne shim kabu ban penthut ya ka syongsok syongsan bat ladadon kum kita ka forum kamla ban bakhli kani ka longkat kum ka kruwa khubor na uba chandami sungo uchaman jong ka forum ni khot ni wer ye phiki pardok persnam jong kebriuh ni tre borok ba nilarai ban penlong ya ga public peace rally bar ka kupor ke meeting hang ne hapo sor juai jong ka West Jent Hills District Meghalaya halor kimat ke badon kam jong gari bar ka jat benriu jungi bat ke benengkong ke deh ke jing ye dei bat ke jing e ibangi ki pai nong chong snong kiba syong kiba sa ha kijaka kaput Meghalaya Assam kiba ngi gendu bat kaba arpat kelong bandawa na ka sorkar kata na ka sorkar Meghalaya na ka sorkar Assam hiru bat wat na ka sorkar India ru ban pendep no ya kata kaban reunite lene ban retransfer no ya ka block 1 bat block 2 na gejala Assam Syaga jela Meghalaya kat kum baladep prudak dak sorkar Assam hi nadu kesnem khat khandai spa san pe hunyo san pe pra te ha ga jing ye dei bat kane ka phang ni khot ngi wer ye phi baro ki pardok persnam jong ka bri hunyo trap nadu kiseng bhalang bapher kumban la persyang hi ban ai jing tip lut ye baro kiseng bhalang kibangi kum ke forum ngeli jing tip badha ki cukup por ngia khot yo veru ye phi ki pai ba ki pai lang baro pat kham tam e ye ki pardok pat snam jongi ki ba shong ki basa ki jaka khaput bat ki ba shong ki basa hablok 1 bat blok 2 kham tam mengi ki pai kasi penar ki ba shong ki basa ki jaka khaput bat ha blok 1 blok 2 ngidei ban yemi pai ba ha gani gajingelang na marbalay bahaga ni gajingilang ngin pen sngew ya ka sur gajungi bat ngin pen iru ya ka dur gajungi hakmat jong ka sorkar hakmat jong ka imlang salang ba ngidon sisa kata gajing kwa gajing terang ban wan pai biang sepok gejela Meghalaya bat ngikwa ru bandon bat ka sorkar Meghalaya bat daleleru ngingim kwa ban hap sepo gajing singsar jongka jela Assam te de ne ka daw lengba jong ne ka kerwo ni pentip bat ni khot ye wer ye philang baro pi pai ba ba phin sngew ba ban yawan renti yawan biangpor chakani gajing lang bat ka program kadlong kumni harum kumba ngila tho hi ka sithi ki ba pher ye phi ki parlok baliyo ye gajing tip bar ki sithi Hinre nak benta ki parlok pat ki bomyo i jing tip bat ki lengba ki chithi ni pensai pi gumne ba ke jing yai rally jungi kan sedang nalat tiang nang ba Government College ha ka por khat architect thik
Bat nang ni ngini yai leng ba ka main road jong ka sor juai. Bat ngin rum Shapo district library man thong juai. Haka hall jong ka ni ka district library man thong juai. Bat hang ni ngin penlong artat ya ka jing yalang. Te kat kum ka jing ya penbet ka jemi. Ba ka ni program hi kan long kerpang tang na kabenta ka bodar issue kumbang ala keren nadu meni. Bat haka cukup por ni pentip ru ye ki parlok seng halang baro ba phila ban wanra ye lagi jong kilama te ka phang jong kani gajing yalang ka ba parlok seng halang baro kila ban tho haki postar jong ki lani haki lama ke jong ki ka dei bek thik tang na kabenta kamat ke jura jong put usam bat kata kalong retransfer back block 1 and block 2 from Assam to Meghalaya. Bat kani ke jing yalang kan long haka lai tarik jong brai me hajar arhusan. Ni kentu ye phi barok ki parlok perjor ki bawan se kani ke jing yalang. Kat kum bala kedeu haka permission. La ong ba ngimde ban thau kino ki jing klumar haka ni kesni. Te kum tang hi kerpat ye phi ki parlok perjor barok ki bawan se kani ke jing yalang. Ngide ban bat ila ke jong ke burong ka akor ngimde ban thau kino ki jing klumar. Ban keren ki tin klem akor yano ru bat kumju ban nom le kino ki kam ban sim kebu ya ka ban le kino ki kam be ain kum kan uksa ban kawang mau sikidukan jong gibriu la de gide gidukan jogi khasi penar ada gide gidukan jong noru ngimde ban sim kebu kum kita gijai kam baraka cukup poru ngimde ban berat pathar ye kino ki plastik la ne kino ki jabo jaban hagi jing lai lenti ke jemi. Bat ikan tur ye phi ba ki parlok parjor baro nagalian jongi kum ka forum ngim don bai seng ban ai ye phi ke bam gadi teng ikan tu ye phi baro ki parlok parjor kam tam ki ban na jengai pa phin sneu bha ban ye sim khia na ka benta ka bam gadi ke jompi namar ba ka jing yalang hi lagum no ko noru kan long be ji baro sisngi te tang kini ti jing pentik ke kam khule sibun.